khubor ki berbenia ini pechwai kimat berkongsan. Khot Menteri ke Sorkar uba AL hek ikin hun lekno benwan syakamit yakran Yusuf. Palat Sanpuar Hajar Teli Kilong Yeng Meghalaya kim pat yo ke boarding elektrik bu por ke MECL ban pendep lut ia ke jeng penpoi boarding syabaro apo usnam aja apun riau. Diang UCM ke GHDC ke jeng terwa jeng soka ban yarap pensiu tulop ia kinong trei dawa ke liang persya ban pentrei hok ke pisah bayo diang haki ADC. Bat lai hajar lai spak lai pu atli ke skul SSE ki kuat ban IT no apo ke jeng penyak ke soka ya tu tenat puli putih. Kikubor ke berbenia. Menteri ke Sorkar ubolong ru nongelam ke seng BJP ulaong ba ke Sorkar jela ba ke Sorkar pedeng ke pli ya ke jengkang na ke benta ki kenhun lekno banwan syakamit ya kran yusuk. Watla kala don ke kubor ba ki don ki jeng penrung dekhot thamai ya ki lekno uba hek ulama ham da ke baong ba omdon ki ba kham kraw hakmat ke an. Ula kentu ki kenhun lekno banwan penbet ya ki jeng da ke ba kran markhamat. Halo ke jeng ong jong ke seng kongres bagi Sorkar MDA ke Deban Shim ya ke jeng kit kli halo ke jeng yap jong uwei ubrieu na ke jeng di drog uba hek ula kentat ya ke ni ke jeng keno bat ong ba ke jeng di drog ke dei ke jeng kwa shimet bat om dei ban keno ino ula ban rap ru da ke baong ba na ke liang ke Sorkar ke latrei shitom kat balak ban tek lakam ya ke jeng kai drog kom ta ke pat ba ru ki dei ban trei lang khnang ba an la ban khang lat ya ke ni ke kam sniu ha ke im lang ke sa lang. The state of Meghalaya is open. The government of Meghalaya is open, and also the central government also open to have come to across the table to discuss about this issue which is facing by the youths today. Can we blame the parents if any children doing for the drug abusers? Can we blame the parents? So that is the personal choice of the one individual. We cannot blame the government like that. That's very wrong. I will not agree that to blame the government. We as a government, we are doing our job to ensure that we have to eradicate this drug menace in the state of Meghalaya. Bun na kilong yeng heki jakan nong kendong haka jelam Meghalaya haduk mentah kidang sa haka jungdum bat kimpat yo pediang ya ke scheme boarding kumbala kular da ke Sorkar ban penpoi boarding lut ya baro kilong yeng. Kat kum ke jinglum jingtip bethamai na ke Meghalaya Energy Corporation Limited lani ke MECL. Lapen pau bekidon haduk kumba lai spa sapusan teli kishnong ki badon haduk palat sanpuar hajar teli kilong yeng. Kiba ompat yo ke boarding bat na pedeng kini kidon kishnong ki badang yo tang marshiteng. UCMD ke MECL Usanjay Goyal ulaong baya ke tender on khang no mentau benai bala bu po ban pendep ya ke ni kam hapo ke khaprat mentau benai kata hapo benai no pra jung snam aja apun riau ban pentikna badai ban pendep lot shispa na ke shispa e ke jing penpoi boarding shabaro kilong yeng ha ke jela. So these 345 villages which as of now as per our documentation are available are required to be saturated as far as the electrification is concerned. We intend to roughly cover as per our current estimates, there are roughly around 52,000 odd households which needs to be covered in these unelectrified or partially electrified categories of hamlets which were left out, and we will be taking up under this scheme. Hadian ke jing penbena jong Menteri rang ba ke jelau konrat sangma ba ke Sorkar kan yarap pensiu ya ke tulop kinong trei jong ki Autonomous District Council kala don ke jing tai ke bojur pedenggi kenhun ke Kamsan Hima. Chief Executive Member ke GHDC uba Tombor Shiwat ulaong ba ke Sorkar kala terwa ban ai jing yarap shisien ai bat kan yarap ru ban pensiu tulop praklur man la ubenai na ke benta kinong trei tat hadu bahkan yo pediang lut ya ka royalty ke badai ban yo. Ulah pediang sungai bahaya kini ke jengerap Henry ulah ong pat bakam day bantu kelar ya ke board jong ke council. Hakawai pat ke benta unong elam kaliang persya Haji HADC uba Andrew Shulai. Ulah bu jingkeli bayo leksi kini ke jengerap jong ke Sorkar kan keta ke jenglong light luat ha ke council bat kan penkelalong penban tangkum ke wei nak kitenat jong ke Sorkar. Mana dia clear yang ini ketulap sin clear. Dia suwan ke government ni man lau benai kamwa prakru ni prakru tap si benar kata tak betulok koda sudah ka council lima ile wala kata tak kat kamu mangi kata uli kedong uli BI yang kena share ke yang i ka bampor ka nak government bampor ha ka slap
man go kubor ko man pala nga jing yo set man yung minister to uber na government niya ka salary yung council pun lagi autonomous district council ko ni ka lain sin api sin ro yo uber jing council to ska uber state government de ha mem ong yo wan rei nga jing pakat ka yung i pun jing geli Commissioner Bat Secretary Ketnat Education Vijay Kumar Menteri ula pelong ia ke jingelang bat kinong elam ke SSA banya peliu jimut sani baha halor ke jing jong ki skul bat kinong hikai. Presiden ke MASSA uba Aristotle Rambai ula pentip baha ke jingelang lai peliu jimut halor ke sautuli kimat bakongsan. Kata ban IT no hapo ke jing penyai ke sorkar ki lai hajar lai spa lai pu artili ke skul SSA ke jing terua naga benta ban pensiu tulop ia kinong hikai SSA kajing IT da kajing tho naka school management sya ke sokar bat kajing tep kam biang ya kino hikai kibala sya penduk no ya ke school ki wei pat kimat ya kren ki kentup halo kajing penya ya artli ke school ha kajuk ke jaka bat kajing siu biang por ya ketulop jong kino hikai naka liang ketenat kala pentikna bakan yai beteng ban siu bet ya ketulop sya ke account jong kino hikai klem kenu kajing penkela. They have shared a presentation regarding the cabinet memorandum for taking over of those SSA schools who have already submitted their willingness to hand over the management from SSA to the government. So this cabinet memorandum they will send to the cabinet after the this assembly session. Ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ka bala pelong ya ka jing ki Ahmadan Malki la jan shisnam bandawai ka jing penki ka tulop arsha akaba ka la penpau ya ka jing bom sngohun halo ka rai ka bala mi ha ka jingelang badang shen bat ka sorkar u General Secretary uba wan pendap hi lapang ulayatu hakila patai khubor bawat hadian bala dep banyakran bun sin ka sorkar kampat le AA hadu menta ulayatu ru banaka liang u Commissioner bat Secretary Ketnat Education ula pentikna ba onsale AA halo ka nikaman hadian bala kut ka dorbar sanrai jong ka yeng dorbar thau an ka jela. I would say that at this point of time we are not very happy what the outcome of the meeting. Because we've had a lot of meeting. It's almost been a year since we've had postponed our agitation there in Malki ground, and still we have many rounds of talk, but no action has been taken till now. So only discussion and discussion and discussion. At this point of time, we need that something the department or the government should do regarding with our demand with the enhancements of our salary. Ka kenhun jong ki executive member ke KHDC bat ki MDC kilalet banjurip ya ke KHASI Traditional and Cultural Center ke belatei hajung kieng kalong yam bat ka bala jandep Henry la shu e yengja bat kelalong kum ke ketem jong ki kam sniu ki jing tei ki bala mang ban pelong kum ke hall ka yeng basa bat ke restaurant ki la jot rathai ha ka ba shibenta na ke restaurant ka la sha wiang ding u executive member bapet ya ke kam asset ke council wa penkrau khajarin ulaya thu balamang pisa khat sau klur tingka ban pentre ya kani ke project hausnam ahaja khat phra Henry hausnam ahaja khat khanda la shu ino akum tu ya ke jingtei hadien balasha mudoi mukodama ha ka Meghalaya State Pollution Control Board nakadaw bakadon hajan kawa yam. Batla i set le se tang pet ke project nganong pi hagamang tangka ka bakhat sau krul le se rega jinglong jingman jok project ni iba la i sen asia but ya ke project hi lasdang na usnam arjar kat pra haka face ka banangkom bala te ke project balasdang pat ya ke face ka baar usnam arjar kat kendai andai de usnam arjar kat kendai nomor bakadon ka jing ujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board dan ka MSPCB lahaban pensangya no ya kan ka project ka jungi bat hadu menta kasa kongreng gumni Kaseng Hill State People Democratic Party kalapan bana bakan yusno krilang bat ka Federation of New States bat kiwei kiseng manli ikendu yo menteri ketnat ki kampo yeng jong ka soka pedeng u Amit Shah bandawa na u ban piano ela ka jong ka jela ya ka KHASI Jaintia bat ya ka Garu State u Presiden Kaseng uba KP Pangyang ula penpau baka don kum kani kaju ka jing dawa jela ka bami na Karbi Anglong ha Assam bat haki katu kat ni ki benta jong ka Tripura. Like with issues PDP, we demand
to create or to separate from the existing state of Meghalaya to be known as the KHASI Ranger State. And the Garo State Demand Committee, State Movement Committee, they demand for Caroline. So now both of us, we have been in the part and parcel member of the National Federation for New State. Daki spangut ki samla kali lumlang hau susutam auditorium banishim bentah ke counselling program bala pelong daka office trekam jong ke deputy commissioner East Councils haswa ban pelong ya ka jingtung kam hagatnat BSF bekerpang na ke bentah ki laispa teli ki kerdan ki bala mang kerpang tang ya ki kertong ki badai ki ST na ke jela Meghalaya. U komandan ke BSF u Rajiv KR Sharma ula ai ya ka jing batai benya iki samla kumno ban tep ya ke negakam kat ban nak liang u ADC uba Shanbor Lang Wadri bat u Lieutenant Colonel belasong thaj uba Sebastian Marbanyang kila penslur yaki bawalawan ban tep kam ki he officer kila ong bakane ka jing tungkam ka dei ka kabu ka bokongsan yaki samla ka jela ban syakri yakari bat ka jaj benriu. Constable DD in BSF, that too, open the night, which has been not prominent in these days. So normally this recruitment is done through Staff Selection Commission, which takes a lot of time. Kaseng Voice of the People Party Youth Wing kala pelong ia ka jingelang paitba hamot pran nin kesngi halo ka pang pedeng udrok ujingma ia ka jaj benriu. Ban pen sngau thu paitba halo ka jingma ka bala nangjur na ka daw jong ka jingdi drok. Kinongkren na ka Kripa Foundation ke Meghalaya AIDS Control Society bat na kinongelam ke VPP kila banjur ke jing don kam kerki ban bu ya ki an ki bakhlain ke jing kersan paitba bat ke jing trailang ikong Marisa Giri Lingdo na ke Kripa Foundation ila penpau ba ke longyeng longsem barok ke wei ke hak ban mat ya ke jingkit ke bakhia bah la don ki dekot na ke longyeng ki bangat hau drok kumta la maham ba omdei ban mat yu drok wala ka long tang khandiat ru namar ba hadien ka bu jingma ya ka jing em jong ki badi bat kumju ya ki em lang ka sa lang ka St Francis D Assisi College Sydney kala rakhi ya ka graduation day bakhat lai hin ngesngi da ka bapenkop burom ya ki san phongut ki samla puli ki bala pendep ya ka degree haus nam ahaja ahusa wa haja apusan ukong san ubadeiru u MLA ka nongston uba Gabriel Walang ha ringkat bat u principal u brother Kerben Lingdo kila sami ki khusnam ki samla pulie bat kila penkup burom ru ya ka Iban Rihun El Marshalong ka balayo bandrung ha ka kerdan bashipau jong kanihu haba ajeng kren uba walang ula kentu ki samla pulie bakin burom ki nong hikai bakin long ki betrei shitom bat ban persang ban long ki betebet palat ya ka spa ni ka kerdan haga ni ka program le shimbentaru da ki nong hikai ki kimi ki pa bat ki samla pulie U Nong Bishar jong ka District and Session Court West Chanty Hills District u NA Khan u larai penrem ya u Wesley Born pala baju khot u Nana Palias jong ka snong barato hapo ka kendon ain laispa ar IPC halo ka jing don kti ka jong u ya ka jing penyap ya u Bransley Shua katkum ka ejahar bala mudui da ka khun jong unia u ba sha penyap laong ba u ba pala u la penyap ya u ba Shuai ha ka nriu trik u nailar ahjar khandai ha ka ba u la pom ya u da ka wai ya kena kam snio lawat banyak dagi pulit ka nartiang bat ka rengkat ha ka kendon an bala pengat ha ka kendon an laispa ar IPC hadien ke jingtian bishar ke kashri ke larai pendam ya uba pala daga basat along shijing em bat rengkat bat ka kuna ka basan hajar tingka kinong mare ki bala pendrum kerteng haduk menta ke sngi ke long baro nriu hajar praspa prangut na ke benta ke wat ke basau jong ka upway ke Sora International Half Marathon ke bala bu ban long ha ka apnyo trik unai lur ha ka ba kinong penyai ki lakmi lenti ya ke jingbun jong kinong wani shim benta u General Secretary jong ka MSOA uba finally parian uloong ba ki shiphongut ki bala ban pendep ya ke jingmare kin hab ban let le ya ka dope test bat ki lakentu ya kinong shim benta bakin poi ha ka jaka sedang ha ka por sawaje minstep kajing penrung kerteng kala ban kut haswa ka shipau trik unai lur lada bon palat ki bani shim benta ya kini kajing mare bala itu da ka AFI la pelong da ka MSOA bat katnat sports bat youth affairs mentangi nyepet ya kajing long jingman ka sumineng hatura
ka jingkriat ka long apsau degree Celsius bat ka jingshit ka long laiphui degree Celsius ka jingsngam ka hau mentagsi ka long nyop kundai nak shispa haba pai pat sunong ba shlong ka jingkriat ka long khat khandai degree Celsius bat ka jingshit ka long apusan degree Celsius ka jingsngam ka hau mentagsi ka long prapulai nak shispa bat ka jing half slap ka long 0.2 millimeters kat bah jawai pat ka jingkriat ka long khat khandai degree Celsius bat ka jingshit ka long apusan degree Celsius bat ka jingsngam ka hau mentagsi ka long prapua nak shispa kalak bandon ka jing hap slap ba ka jing tiet upertat ba malu mala ha bon ki jaka ha tura shlong bat jawai te dak tu ki khubong la point shbakut jone ka thop jungi menta ka jan miet ngin social media play si ha ka juga po khubli shiboni pi baro visit to strengthen strategic partnership. Indian Home Minister Amit Shah on 2-day visit to Assam to